ka jingpna ka sarkar jala bamla ban penki emshu ya karkhana penmi do bilat maumlu chera cement limited mccl na ka ba ki khun ki hajar ka hima sora ki imja baro shikata kala penlong ya ka hima ban phaikmat manta saka kam khai pateng shari bangladesh lengba ka snong majai haka khat pratrik kulalangkot arajar arpusau ka hima sora hak jela musim ka tau pa em freeman sing sim kala khot u chief executive member ka khasil satramos district council ke gdc uba penya sing sim kumukongsan ban one play but ot ribbon ya ka surok balasna na lat mining jongba tamdor shaka jakai yang kali ne ka parking lot halailan uba penya ula pliru ya kani ka jakai yang trok ki bakit mausun sa bangladesh ban penmi jinglum pisa nakabenta ka hima hakani ka si na lor kongsan kibal ajingkan ki kentup usiem ka hima upa im freeman ba drop sing nongklau president ka Meghalaya limestone boulderstone and coal miner exporter forum uba bv ramai secretary ka dorbar hima usiem ka hima sora ki menteri ki nongyelam na ki sunjuk nongkhai hamajai na lor ki weipan kamajai kadai kowai ka kat khai kabla rim tam nadu ki por sarkar phareng pide masuthu kan don la ka jong history omde bangi sngau lengo bangi sngau phla bakan le se kanang dei ba manginta mai khai motion kam dei kadai nadu ka por sarkar phareng wan udaw yong nadu na mamlu nadu na laring yo ki ya de korwe bat ka thi ka man football ka badon ang thi persya school majai kam dei ka man football kadai ka jaka dumping yo daw yong bawan nang tin rilum khasi nang tu ki salai da kita ki toy train makiong ki kit lengba siapo selet mo kamdei ka LCS ka badang thumai isuthu bakla kamdei ka badang thumai lesi kini ka badang wan khai thumai na ki LCS majai ki sulngo kamdei ka badang thumai bat kadei ka banadu imirat iparat jungi ndai thai kilai ilo dikike nglai sngowi khana bat kan sabut ke saki satar kadang don hadu mentak kadang don ki pilar kadang don ki pos jong korokwi te khnang ban penjanai kene kam bat pen klibiang ya kene khai pateng kelawan ter kumta kisnam khandai puar khandai pulai khandai pusau suki kelas dang ki jinga khai layai lengba dak busutrei lomsom kumtu klamdon kita ki mining klamdon kita ki biji klamdon kino ki association suki kala telun nak kapor sekapor nak kisnem kala sami kata ka asyon hapo majai lasdang bani itu kato kanai lasdang bani im khaum ja nang kam kumta ter suki pasuki hadien sami kata ka adong naga government po way batrei bat ti ya kamar pau khendeu kide ban apply ke mining sekumta lasdang ban pur ke khana ban apply ke mining hadien bla apply ke mining suki lasdang bun kita ke mining lasdang bun ki bisem phang biang ya kena kam khai mausun om udeu yong henrei ban pentelun ya ka kam ke mining kadai tang ki jing bakla jong kinong bu ya ka to ke mining acts baga sapoi ban sakhang khadep no ya kita ki minor mining namar baliu bagi mining act policy let's say ki don hang ni hang tai ki jumbakla larang imla ban trai kena kam kan sajia ayu kena thain bodar ko tingi kinsa kala ki kena lute kinsa kala ki nong penyak brio kinsa mi kino ting sni babun henrei ngaingu yo oblei bagi ni kiri orang ba par khoj badon hang ni kin snga bakin puson batkin don kata kacing sengau pa mensiam bo way unong chong snong jo kaning athai sub divisional sora mentai ke sedang benim khau imja ban pendap pen biang le jong ikun kiti lengba kaning akam export bat ka song nguru ya ka office jong ke hima sim sora kalau ba ailat ban pli biang ya kaning parking kenang ba ke jing trai jing ta kan long ka bayai bayar nanti claim kono ke jing thot claim kono ke jing so win away Namar la do kem sisel mata dai stang kane ko e kablong tenja jong ne thain suka juni la dai kane tenja le kam kai no kan mau bakan suara agi jing duka ya ki khon ki ti jing pateng hadien abut hari ai kane tenja bangi don kablong kong khja ba ya sia bangi tong ya ka jamiat step nang ni ngina trei hakata kom bakan ne kan sanam kan saburom kan nong sia ke jeng ku yang ini kiba menta bat gilong riendo komju
hakato ke jing lang la don lang jan boro ki miners ki exporter nang ta la mi ban lang da nado ki land custom station superintendent DMR in charge yung ka forest in charge yung ka transport ban isya megara ba dah haba ke hima akan penya ken yasno kila bat kar company at kalong komni baro ki minus ni ay laga jong galis ki exporter ni ay laga jong galis haulanya yu wa bidai bania singo ban bodi kata bat ka dondo ke jing ekot baro transport in charge ha ka to kesini baki kali ke ba koi hangthi ki dei ban pni ba ki don nga parking slip na ko kes jong si ki bomdan nga parking slip ken num tre ban theo balada ka transport kam tre ban theo ka ba mutti kana ba tomar jong phiu num poi se Bangladesh na ka ta daw ni kamen ai ki jeng tre lang buat ba ikirul ki kandon ki ba ka hima ka bu nang ban num don ki baletam namar phi hakakam khai hakakam business ubreo kan nang yo kataw nang kuwa bat don ki baletu bat don ki ba shu thau dur thau da tang kam no ban yo lemon lane ban yo ya kamon na jo bat kom kita lese la kim yo apni ya kin thau jing kulma are habang ya tuli kum ne lese kin no thau jing kulma ru kin num nut shu kai nakaliang ke hima le ibet kalau sodai ya ke banbu na ka parking ni da kemen sikate ya kini jingle jeng payem bat ka dorwa ka jami baro kali ki jai bai irenti nang ne bat haga juga por ya ka ba ka surok ka jongi kan long ka bathli ba kan nom kata ya no ki biat bawan nak di kalan ki namar dak bai jeng don ka parking ngai skam ba ki surok ngadu na satai hadu angle kan menurut cu ke jengwet bat syatur don cu ke jengwet namar ba ki kali glami nang ne kala pai direct sa Bangladesh bat namar kam don ju penwet cu eno no te dialog nong rem ai ka nakaliang ka minus forum ngai ai ka pakili nakaliang ki minus ba khai ai ka ju khule pi paem ngi nang ket bok tan wang ba pila ban peniat ngai ka ni bat kum ju nakaliang jongi ki exporter baro ngiriban ai IT ya kijat ikani ke jing peniat insnap kat kum ke jing peniat joka hima ko peniat yang ni nang ta ban mi ki kali nang ni bat kumju nakaliang exporter ki di ban soto ban nom block ekalti syakmat kum magitip pensua ka hima sora ka wei naka lat kamai pliangja ka de ke MCCL rei menta la ar pholai husnam ka long shisha ka jingkur khu nam ta ki khun ki hajar jong ka hima sora rei phosi dang khndiat por pat menta lahab ban khang no tingim kwa baka ju ka jingja kanja syakani ka dong ka thain ka ba philayo e ka jingkur khu ling ba ka ni ka lat khai bakan du no henrei ngin treshitom ngin kut jingmut bat ngin sokhya baling ba ka ni ka khai ngin nang yo ban beteng nang ni shkhmat bat ngin yo ban ya trelang nang ni shkhmat kumu khli du jong ka Khasils Autonomous District Council kabangingi ay bor ki siem ling ba ki sanat ki jongi bahapo ki put sensyar ki jongki bakin ay ka jing syakri ka babhatam lada kalong ka sensyar hapo kishnong ki thao lada kalong ka sensyar khadar hakiwi kiwi ki benta bat khamtam ka sensyar khadar haka khai ka pateng kabangi ngi don kam banya tray ringkat baki hima bat phi ki miners but exporters pilai i nga trailing ba ki media dang shen ngilawan ban her shani ban pej ba kata ka khai ka pateng kin yo lat ki brio la jong lani ki parado persnam nrei susi dan ki jaka ki ba dang yo lat de ki we pat ki jai ben rio nrei kirman scam da ka jingwan biang sai hisien ka jongi hangni hangni ka sngi kan yo banang ai men sim ai bor yo paim bat ki we ki ilaka Bashwa bapin ai kinu ki sanot ki NOC shigiwe pat jai ben rio sobha da perking bantip ya kanong rim khnang ba kanam kta ya ka kam khayi ya ki parado prasnam ke jungi ya ka bangin yo ya kalat ban kamai na kini ka chaka